ka jongi kadon kam simen kapok ka jela ka jongi kadon ni raw material ban penik simen balai ke sorkar jela ka khang no wat ya ka company ka penyaci maka balai ke sorkar jela kamla ban penhe ya kita company jong ke sorkar hi dala dia bat pli kalat ai kam ai jam namta ki try muluk Henry lawan yalam dagi briu ke benabar ban long kita ki thlen ki jet spa hang ne pok kari kasi bat kini ki thlen ki jet spa kin salit play ya kata kaspa ka jongki haki shnong di jongki kari kasi pat habukut kan sesuai kan sesti bat hangta ngin sayui ba om don shu banang pai khmat badang pek watang siliang khmat ru kari kasi ba ije ka jongi lada ka jingpim kawan hang ne po ka jat bru ka jongi bat kita ki mar po khandau kita ki spa mai meriang kila lut bat kila sa kejit no ha kita ki thlen ki bana sabah namar kata kom ka jat benriu ni de ban kendit benriu nang ni sakma bat nga kentu nabenta kitu ki pradok persnam ki balong kita kom ki durbula jong ki barjela ngihap ban perkhat asin ngihap ban puson lese ki khon ki kti ki jong pi hadin habut kin sa bentheu ye pi kin salit ban kerdam ya kitu ki lum jing tep ki jong pi hagawe gesi namar ba ka jingle ka jong pi lese ka ban peng saja bat ban sep jenjar ya ka lawe ki khon ki kti ki jong pi